Ka KSU South West Khasi Hills hapoh ka jingïalam jong u samla Poldip Tongwah, Sports Secretary KSU West Khasi Hills District, lem bad ka jingsynran jong ki nongïalam ka KSU Mawkyrwat Circle, hynne ka sngi ka la leit ban jurip halor ka jingshngaiñ ki nongwan thiah pang ha Civil Hospital Mawkyrwat khlem bording electric. Ka seng ka pynpaw ïa ka jingsngewkhia namar ba wat la ka seng ka la dep buh jingthoh sha ka Health Minister shi snem mynshuwa, kata naduh ka 26 tarik May 4, 2023, halor ka jingdonkam generator hapoh ka Civil Hospital, hynrei haduh mynta kam pat urlong. Ka seng ka kyntu ïa ki bor ba dei peit ba ki dei ban shim khia halor kane ka mat, ïoh kan wanrah ïa ka jingjia sngewsih hadien habud. Ka KSU hynne ka sngi ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Medical Superintendent jong kane hospital ban kyntu ban shim khia halor kane ka mat.